Sngi bla lek no ngi le kren chapang ka jingbitar ka jong blay ya ka baula pen pau ya ta ka jingbitar ka jong o ha ka por ka testament ka barem bat kam tam hangi ya kren ro ya ka por ka jong uparo kum no blay la pen pau ka jingbitar ka jong namar ka jingbam ken snap ka jing ken ben ka jong uparo ya blay ngi kum no blay pen jot i ka Egypt ka pen kan mau yang iru na ka testament ka batmai ba ka ta ka na kitab jing pen pau kum no blay pen jot na ya kita ken ki bam ko ngo ya kita ken ki bam ngai ki ba khen ben ya utrai ki ba nyu ben ya ka kerteng ka jang u ki bam khen snap ya ka tien ka jang u ka jing bitar ka jang blai kan wan lap ya ki hoi la dangi pet ya ka tien ka jang blai ngi i artli ki dor ki jang blai ka dor ka ba itnat hado kata ka jang blai ba kata ka de ka dor jang ka jing i ka jang blai ka ba u i ya ngi hado kata ya ka ba umman bangin yap no haga pop ya ka bau IT na wa la jong ka jingem bau ye ado kata ba un pelat yangi na kata ka jing bitar jong ka pop na ta ka jing bitar ka na ta ka jing yap na mar ka tin jublai ka ong pa ka bainong jong ka pop ka long ka jing yap ukwa ban pelat yangi na kata ka jing yap ukwa ban pelat yangi na kata ka jing bitar ka jong uru ka tin ka jong blai ka ong le pipuli gospel yanis ka long ka balai ka khot lai pun riu ka pen kan mau ye ngi ka ta la da ngiem ngai au tau khon ka jing bitar ka jong blai kan sa halor jong tau briu na kwa ban puli ka ne ka tin ha ka ne ka por tao banget au khun udan ka jing em bam jikot uta te bam ko ngu yau khun onom ye i ya ka jing em hanrai ka jing bitar ka jong blai ka yai sa halor jong u ka jing bitar ka jong blai ka yai sa halor jong u namar ka jing bam ngai yau khun u blai ulong u babitar namar ka pop pala dau tau briu dang sa aga pop u blai hoi u i u briu u bitar ka pop talada kata ka pop kadang dan sa au tau briu u briu ngat lang ha ta ka jing bitar ka jong blai tadai ta ka tin ka jong blai ka pen i ka dor ka jong blai bo i hado kata kwa bagi briu kin sa ka jing bitar ka jong u dai ta u pha la jong khun jong u ya ka bo IT no hado ban yap ha ka ding phna khnang bagi ta ki briu kin lat na ka jing bitar ka jong blai Henry ki briu la da kim ngat yu khon ka jing bitar ka jong blai kan ngat haki ba dehing tangi i ka jing bitar ka jong blai bu the no buk ha ka testament ka bathma kitab jing pen pau ya kita ki bam ka ngo ba ka tin ka jong blai ka ai jing maham na ka por ka tin ka jong blai ka kren na ka por ya ka ta ka jing bitar ka jong blai la da philamat ka jing ka jong blai u it palat la da phimat pat ya ka jing bitar ka jong blai u blai u bitar palat ya ka ba phim la shu ban mudur ya ka ba phim la shu ban perkhat ka tin ka jong blai ka ong kum ne na ka shiti hebru ka long ka ba shipau ka khat arpunyo ka kren bat ka ong kum ne henry ka jing khmi lenti ka ba itieng bat ka jing bishar ba ka jing klang ka ding ya ka ban sabam do ya kita ki nong le persha ka tin jong blai ka ong ka jing khmi lenti ka ba itieng ya ka jing bishar ya ka jing klang ka ding ya ka ban bam do no ya kita ki nong le persha don bala men le persha yu blai mdan pol soitan umla bin le persha yu blai henry ka ba ap ka long bet ka jing klang ka ding kaban bam du no ya kita kinong ngilek persya tak daw ngimla ban ngilek persya yu blai namar la ngilek persya yu blai ka bumut ngi pediang ya ka pop ngi pediang yu soitan ngi pediang ya ka jing tim ya lading ngi pediang ya ka jing yap ngi pediang ya kata ka jing bishar bam jukut ka jong blai ba de ka jing babi ka bam la syu ban kala tading tan kwa brong ifi ka ni ka sngi ka bam ta ka fi osngau ya ka tien ka jong blai pediang ya ka tien ka jong blai ba fin light ya ka jing bitar ka jong blai ka tien ka jong blai ka pen kan mau yang ngiru bakalong ka bi tieng ban ha ba ka ti ka jong blai ba em ngin puli ka ni ka khot shiti ki hebru ka long bi shpo ka khot ka ba lai phuai ka ong ka long ka bi tieng ya ka ban ha ba ka ti u blai ba em ka long chi sha ka ba tieng ka ba shir khai ban ha ha ka ti ka jong blai u ba em ka ba bali ka ong ye ka ni langi puli ka ni ka long ka ba khat ar ka ong ka khot ka ba ar khundai ka ong namaru blai ulong ka ding ka ba bam du no ke u blai ulong ka ding ka ba bam du no ding tau blai na fi lap ka jing bitar ka jong blai ka long bai kum ka ding ba ding ta ka jing bitar ka jong blai ka la pen ing khong no ka sodom bat ka gomora bat kadang up sa ka wai pat ka ding ya kita ken ki bam ko ngo ya tin ka jong blai ba ka ta ka de ka final rai shwai ka taru ngini i kum no bo blai un pen jat kum no blai un pen shitam ya kita ki briu kat ba ki dang don swang ni perthai ba ka ta ka de na ki kitab jing pen pa fini i kum no bo blai un le ya kita ken ki bam ko ngo kum bo la le ha ka por ka jong uparo kam shir khai kam bon palat un le ru ha kita ki sngi ki ba khat do ya kita ki bam ko ngo kabun un pen i shwa da ke introduction syapang ka dujok syapang ka jing bitar ka jong u syapang ka jing pen jat ka jong u bon ki briu
Kababal ke tu. Haba kimat makana wat ya kini ki jing tenju. Ya kini ki jing bitar ki jong blai hagani ka perthai. Haga jakaben kela kim kela. Hendai penban ki keren ben ya ka kertang ka jong blai. Menin menci sengi lai keren. Lightly kita ki jing bitar ki jong blai ka baula the no. Ha Egypt. Bakum no blai ulai ada ki kun Israel namar ki don ha ri Goshen. Kam shimla ja yaki. Kam shimla kta kata ka jing bitar ka jong blai ka bawan ha ri Egypt. Namar ki don ha kata ka jakai ka blai ula buri ka pang iki. Hagani ka por ngan kren no southly. Kini ki jing bitar ka blai un sa the. Kum baula the ha ka ri Egypt un the ru ha ki ki sngi ki ban sawan. Kum nga joong na ka por si ka por ken mau bagi sngi ki ban sawan. Kinang kam kinang kam janjar. Kinang kam kordit. Namar ngi yem magi sngi. Ki sngi ki ba bat ki sngi. Ki banang janjar. Namar kababal ka ong bakini kilong ki sngi ki basdangi kita ki jin janjar. Di tang ki jing sedang jo ki jin janjar. Tadeng ta ai ba pin pen kre iladi. Ngam kren kai ke tin ka jong blai kam ju kren thamula. Kam ju yathu khana puriskam. Ke tin jong blai ka kren ya ka badai bat kan saja kan salong. Pading ta ke tin jong blai ki yathu ingi. Ba blai hoi. Namar ka jing bitar la the ya kata. Ka jing bitar ka jong ha uparo bat negeri Egypt. Nangi puli Exodus lo makhandai ke dekat ka ba khatlai tar ke yathu pat ingi sakoni ka wei. Bau blai ula syo dau pria ubajur hagapor jong Moses ula syo iki Egypt ula syo kita baro ki badon hagari Egypt dau tau pria ubajur ka babel ki thu yangiru bahkan saja ka jing terno upria lalangi puli ka tin ka jong blai ka nong ka ba pra ka dekat ka ba riu nyo ka ongkum ni bat kita ki nyo ki angel ki badon kita ki nyo ki turoi ki lai khle yalade ban pensawa tiu tau ban nangkong la pensawa tekla jalong upria bal gading ya bal khle daga snam bal bret yaki shalor ka khndo ti ya ka balai na ka benta jong kita ka khndo bar ka balai benta jong kita ki ding la thangno baru phlang ba jarngam baro la thangno baru angel ba ar la pensawa ti kum ulom ba kraw yo bala thang daga ding bala bret sikuduriaw ti ka balai benta na ka jong kita ka duriaw kala kala snam Blai, kumbulole haka testament ka barem unle ru hagini ki sngi ki ban sawan pagatagan long haga jinsen char jong brat klau unsa the no ya ka jing bitar ka jong ya ka ba unsa pha do tau pria bada ka ka ding ya ka bangila ban shem no long wa khan riu ru ka ya thu yingi ya ka ju ya ka ba blai un the ta ka jing bitar ka jong hagani ka perthai ka tin jo blai ki thu ba ka ong kum ni ka long ba khan riu khat ar huai ka ong baru pria ba krau ka jing thau shitalan ulahap na beneng halor ki breu tigi breu klekran ben yublai namar kata ka jingap them jong upria na ba kata ka jingap them jong u klalong ka bakrau ka babal ki thu aga jaka bakikin kala kamut aga jaka bakikin phai show blai hendra pen ban ki kran ben ya ka kertang ka jong blai kin saja kata ka sngi ka jong marat klau kin saja kata ki por ki ban sawan ya ka bangini ya kata ka jing kordit ka bakrau upria uba shitalan ngam tip shitalan kalong kat nuang ngai ulong bekat kabol uban hap akan ka perthai ngilai tu ki snam kila lek no komno bau priau la hap bau lapan pat shibun ki yit jung ki kali ki yeng ki sam ki tnom ki lapai hinrai kata kamlong i ram baninu jor bat kata ka jing hap kita ki priau ta ka ding na beneng man kwa badong ifi pen kre pilong nam kum ki Israel bandon ha ka ri Goshen deng ta la da pi don baru try pindon ha ka ri Goshen hagari jong ka jing ada hagari jong ka jing sumar ka jong blai ka jing rong no kan wan ngapen kan mau ya fi na ka sngi ka sngi pen kre ya ka jing rong no ka jong blai lamda gomta ka jing jar ka bakraw kan ngat ya fi ka khin ju blai ke thu rum dei tang tau phria ba ka ding ka bahap ka khin ju blai ke thu yangi ru dagi puli kan nong ka ba shipo jong Exodus u blai ru ulapha da ka ki put ula syo ya ke Egypt da kita ki put baka babel ke thu yangi ru ho gini ki put kila rong shi yeng ki sam kat shabadon kila hair bat ki wan bat ki rong shi ki mut shi ki skor bat kimta kila penwit ki khon ke jong ki ha yeng ka sam ka tia ka dam ka bam ka di jong ki hang no ru gini ki put kila don bat kala penjenjar ki Egypt hadu ba Moses baru Aaron ho ya ba kila kendu yau paru angan pelat no Henry tang sipor ukala jing long biang ya kata. Kababal ke thu ingi. Rangi pule ya kitab jing pal nong bakhandai ru ngini i kini ki mensim jong ki put
ki ban mi no ken bat kata ka ba kham shir khai ban ye ke bala ja ka por ka jong pharo ka tin chup lai ki thu ingi ni puli nong ba khandai de khot ba ar ter ka ong ti lo pli no ta ka liu long ba klem tribe ti ka le ka tadam bat ka ta ki liu long kum ka tadam ka lawar ding ka ba kraw ti la pendom mi ki sngi ba sun beneng ba ka tadam jo ka ta ka liu long bat na ka ta ka tadam la mi no ki put halor ka khndo ba ki la ai ka bor ki ta ki nyang lar tham kum ba ka nyang lar tham jo ka khndo ki don bor hallelujah ka tin ka jom lai ki thu ingi begini ki put ki mi mdei tang ki put nrei ka don ka bor ha ki ta ki put kum ka bor jong ki nyang lar tham ban kan tha ban pen pang ban dai mudur pi da ka dai ka nyang lar tham mi fi pin sngo kum no nyang lar tham ka scorpion ki put ki badan ni ka bor jong kita ki scorpions ka ban fi ka por jong marat klau ni ka por jong jing suk ka por jong jing janjar ka por jong jing kum ba uparo ulong ka dur jong marat klau kini ki besyong batu ki badan batu ki banget au ki bayat au kita ki syak penjenjar kan utam kita ki badan ka liang ka jong syaitan ki badan ka liang ka jong marat klau ki badan ka liang jong ni baman kan no kin jenjar kin syak dai kin syak kan tha hadu bo briu kwa ban yap re syam ka jing yap nambala pen kan riak no sya jengai ka jing yap kau chingkor dit ka bakrau ong ka tin ka jong blai ba ding ta kata ka dei ka bo bleu la pha hagri Egypt ya ka bo unsa pha ro hagi sngi ki ban sawan ka thing jo blai ke thuru mdei tang ta henrei la dingi puli ke ne nong ka bishpo ka de khot ka ar huai ke thu ingi bo bleu la pha ru ta ka jingdum ka batlu tlu ya ka bangila ban shamru hagi jing pen pa ka nong ba khat reu ka khot bishpo ka jingdum ka babal ke thu ba wala da taba yo ya ta ka jingdum ha ka por jong ki Egypt ka dum mi ngau mi ishu wala pen me light rung asngo bag mi isyu namar kata ka jingdom kala terben pala yo ban kata ru wat kata ka jingdom kwa banong fi ni ka sngi kata ka jingdom ka kren ru ya ki men sim breu ki baya ya ka jingdom wala da bat ya kata ka jingdom jong ki ru i kum ban yo no la yo sngo ba yo sngo ka tin jong la yo i ka jing shisha bala pen pau na ka por rei kata ka jingdom jong kata ka jingmut ka jingdom jong ka jing perkhat ka ben hadu kata ka dum telu hadu kata dang sa ha ka jingdum badabat ya ta ka jingdum ru nyo no tadeng tang kren ha ka ni ka sngi ka teng ka jong jisu pi ki bedan ka jingdum hin light no ka jingdum ba pinyo ka jing sha jong ka gospel pinyo ka jing sha jong ka jing penem pinyo ni jing sha jong ka perthai balong Jesus Christ kana ma piru pinyo along ka jing sha jong ka perthai ngin pule jing pen pal no khat reu ka khot ka ba shipau ka thu kum ne baru tau basan wala the no ya ka pliang jong halor ka khat jong tau marat khlau ti le pendum no ya ka hima jong te kila dat ya lagi thlit namar kata ka jing kordet ka jingdum ka ba khle lang bat ka jing kordet kan long kum no ngamla ban song thu ngamla ban shampang menta henry ngin se i ya ta ki sngi ke ban sawan ka jingdum ka ba ya khle lang bat ka jing kordet ki khon Israel ki don ha Goshen kam don jingdum namar ki don ha ka jing shai baladang ki don baru Jesus Christ belong ka jing shai ka perthai da lele kene ka jingdum kanom la ban kta ngi u David uang ngi ki kintien uang ladang aher da ki thap nyang syakami ngi badanga let syek ta ka badum makenaro henrei kata ka badum kan shai no namar ka jingdon ka jong blai ka jingdum kat no ro kanom la ban pendum namar u blai u kam kraw ban ya kata ka jingdum ba ka jing shai jong ka kampalang ban ya ka no kata ka jing ka dum da ing tala dang ngi don hau trai ka jingdum jong ka perthai kanom la ban ka dum ngi ublay un ai boring ngi ublay un karkhu ngi ublay un pen slek ngi kani ka bakhat do kwa ban kran kani ka por bagata ka long ba ublay upa ki Israel banta ya kata ka snam jong langbrot ki shaukat bat ki ta ki khle jing khang bagata ka dei ya ki bakin celebrate ru wat ya kata ka niam jing lai Exodus no bakhat ar ka kran ya kata wong kata ka miet sho yap no ken ya kita ki bamdan ya ka snam ki bamdan ya ka snam sho yap no ya ki insya yap ye kita ki bala kanan kong jong ki baro bat kani ka long ka jing shisha ba kita ki banyo ben ya ka snam ka jong jisu kita ki bam khen kordor ya ka snam ka jong jisu kita ki bam pediang ya ka snam ka jong jisu ki yap no baro ka babel ki thu yangi ban nganget ru ya kata bagi Israel kila penyap yu tau langbrot bagi kila penyap kita dau tau hisop ya kata ka snam apa klik jeng khang bagi syaukat ke jongki ban nganget ki Egypt ru ki i kata ki ong pen mana ki le biet kini ki le biet yu ki penyap ni langbrot ki le biet yu ki ta ini ka snam hot
hagi Egypt ka dei ke jing le bi aku abang ifi ka ni ka sngi ka mentaro abang ikran chapang ka snam le si don apeng jong fi pi ong ka jing kran bi le ni ka jing le bi compare le pi ong ka jing le bi ne ka jing kran bi ne Henry ki Egypt ki dio i shisha bagata ka jing perkhat ka jongki kata ka jing kran ka jongki kam shimla urlong gumta kam shimla long gumta ki ong le bi ne ki kran bi Henry penban kam dei gumta dei maki penban ki ba bi ba dei maki pleng ki ba tas ngeng ba ki kim shimla priang ban nget haga snam ka jong ulang brat man kwa banong i feel ada fim nget haga bor ka snam ka jong trai piniap namar ga ka bor ka snam ka jong Jesus Christ ka bala am penim fi kadon ka jingim haga snam kadon ka bor ka snam kadon ka bor lada ka snam ka jong ulang brat kala ban penim ye ki khon Israel namar ka ta ka miet sha wan o man sim ka jingyap ban peniap Henry habo wi ka snam u shepting ka snam u paino nang ta Henry kita ki bamdan ya ka snam u rong u taw man sim jingyap u peniap kita ki balakhan nang kong nado u khon nang kong jong paro yap nado kita ki mrau ki jong u ki bahaying ki jong u ki yap bat kita ki marat ki balakhan nang kong jong u baro ki yap no namar ba kim dan ya ka jingka ka snam ladeng ta kwa banong ifi ladangi ki banget au Jesus Christ ngi kren syapang ka snam kadon ka bor ka snam ba kadon ka jing shisha ka snam ladeng ta ka tin ka jong blai ki thu ingi ru na ki kitab jing pau ko no ba khat khandai ke thu ingi syapang ka snam ka khat lai ka ongom ne bala pen kup yu da ka jan kup ya ka bala wi ha ka snam bala khat ya ka kerteng jong uktin jong blai bal kita ki pa yapom ki bahai benang ki le bot alor ta ki kulai bal kita ki bakup ta ki jain lenen bani kabali bat ka bakhot bana ka shintor ju ulami no ka white lam banep bada kata un sho yap ye ki kinja ben riu ti un sen shar ye ki do dig sen charnar ban yu rot no i ki jing teliat so ka jing shla ka jong ka jing bitaru blai u badon bor baro baru don halor kata ka jengkup bar halor ta kalbang jong u ka kerteng ka bala tho usim ki sim baru try ki try u Jesu wan hu kup yela dia ta ka jangkup ka balawi ka snam ka kran ya ka jingim ka kran ya ka jingda ya ka bala khatru ka kerteng ka jong u uktien jong u blai bagi ta ki nong bot jong ur ki shong ha kita ki kulai bali ki kup da kita ki jain linen bani ong ka ktien ka jong blai bat ka sintur ka jong try ka mi no ka white lam ban penjat na thiau ya kita ken ki bamdan ka snam ka jong u kata jing bitar shla ga jong u kan ha alor kita ken ki bam nget ha ka teng ga jong u namar dei ma u ken bakal bang jong u la thoru u dei uta ken us em ki em udan ha ka sintor jong u ka white lam ka bakran ka tin ga jong blai kita ki bam nget ka tin jong blai ken ha kala ha ka white lam jong ga jing peniap tadi ta kwa abnoi fi ni ga sngi man ta ngi mi kran kai hang ni mi kran bon ka tin hang ni rai to ai ba fin ka ngu ya ka tin ka jong blai kini ki ge baro ki ladap ja ka testament ka barim bahkan jaru aga testament ka batmai ba kata ga deha ka por ka jongi pini ya ka jing bitar shla ga jong blai ya kita ken ki bamdan ya ka tin ga jong blai ba ki ba nyoben ya ka katang u Jesu bat ya ka snam ga jong ngine dwai ga ni ka por man ta ka por ka dang biang kampat slam pidang la ban pediang yo Jesus Christ ban ngai ya ka ni ka tin ban nai pen la ga jong ka download ga jong fi nai sarong ha ka ta ka ba pipidan rai sarong lada u Jesu dan aga jing em ga jong fi trai ker khoi fingin ya dwai ka por menta trai nga ai ngo em ga ni ka tien kawan ga bor ga ni ka sngi ko trai kum ba melale haga por menshwa yau paro bat ye kari Egypt men le ro trai ya kita ken ke bedon bat u paro jong ka ni ka ban sawan u paro u balong uta ka yumarat klau u soitan bat kita men sim baman kita ki bangat ke yu tau mensim jing syukur kita ki bangat yu tau mensim jing lamler ki babot ke nya kita ya ba kila kentat ya ka kerteng ke jong Jesu ki ba kentat ya ka ni ka gospel ki ba kentat ya ka jing penem ka jing bitar ke jong blai kan lap ki henry try nga dwai ka ni ka sngi men isnai men penem men kta men pelat try men man ko ka mensim kan jat no henry ba baro kin wan ka jing kala ka bamot ba nga nget aga ni ka sngi shibon kin kala ka bamot ha ka kerteng ke jong Jesus Christ hallelujah kani ka gospel kani ka tin ka balapan sngau ka kta ka tendong ka tenra patrai kini ki khon ki jama ki yo em kini ki khon ki jama ki yo pediang ya ka ta ka jingai ai ka jimpen em ka jama tra hallelujah nga dwai nga da ka khu ni ki khon na blai ba ka ta ka jing bitar ka jama ka ya lait na ki na mar ba memi i ka snam ka jong khon jama ha ka jim jang ki blai hallelujah nga dwai nga khu ni ki khon jama wei pu wei
Kena milih kai, bagi nam tarai kai. Trai ngada duai men kerkui ki. Me penemi kino de kesngi kerteng ke jong Jisu. Mar ka bor ke jingdom ka bor jong baman. Ka kenria, o men sim ma khot jama wan dap aga GM jki nado ne kesngi. Ha kerteng Jesus Christ nom penem duai nga aingo. Amen. Amen. Trai kerkui fi, trai pen sle fi. Yai ne bo trai nget aga ne gospel, wanum paidien. La wanum nget ru kita ke jing lam ler ya kita ke jing syukur ke jong baman. Nget haga ne ke jing sha ka bolong ke tien ke jong blai Jesus Christ. Blai kerkui fi ngen sekendo pila phone kila man ru ne ke jaka ngidan hang ne ban ya kendo bat fi ban ya kren bat fi ban ya dwai fi ku blai shibon. Amen.